Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. कितना बजे है? ये वाला 17 पे, 4:17। 4:17। ये अपना। हाँ। ये है ना गाड़ी? Ar sngi hadien ba kawei ka trok dumper ka la shah rong tuh ha ki snar nongtuh bym lah ban ithuh na kawei ka petrol pump ha Guwahati, ki trai jong kane ka trok dumper ki la ïoh ban bat noh ïa kane ka kali ha kawei na ki jaka kaba don ha ki thaiñ Nongpoh ha Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba ki snar nongtuh kali ki la ïoh ban rong tuh ïa kawei ka trok dumper kaba don ïa u registration number AS01EC3181 na ka jaka ba la pynïeng ïa ka ha kawei ka petrol pump kaba don ha Beharbari, Guwahati, ha ka step phyrngap jong ka 15 tarik u bnai Jylliew 2022. Bad ïa kane ka trok la dei trai da uwei u briew ïa uba la tip kyrteng kum u Dip Sharma uba na Guwahati. U trai jong katei ka trok dumper, tang mar ïa ïoh jingtip halor ka jingshah rong tuh jong ka kali jong u, u la leit ban ujor FIR ha Basistha Police Station, Assam, bad na ka liang jong ki paralok jong u ruh ki la ïatrei shitom ban wad ïa kane ka kali, da kaba ki la leit ban tohkit ruh na ka khyrdop khrong khajna jong ka Nahai kaba don ha Paham Mawleng, Ri Bhoi District, ha kaba ki la ïohi ba kane ka trok ka la jam shapoh Meghalaya lyngba kane ka khyrdop ha ka 16 tarik u bnai Jylliew 2022 ha ka por 4 baje eiei mynstep. Hadien ba la ïoh bat ïa kane ka trok dumper, la shem ba ki nongtuh ki la bujli ïa ka number jong kane ka kali da kaba pyndait da u number ML12 1242 na khmat, bad nadien kumjuh ruh ban law lut ïa ki jingtah jingpieñ jong kane ka kali, tang ban lait na ka jingithuh jong ki briew kiba dei trai ïa kane ka kali. Hadien ba la ïoh bat ïa kane ka trok dumper, la kem ruh ïa u nongñiah jong kane ka trok, bad hadien la aiti noh sha ki bor pulit jong ka Assam. आपका गुवाहाटी से कोई चोरी करके लेके आया इधर में। तो हम लोग तो सुबह में जो पंप में आया था, तो उसका मैं बाद में देखा था लुम्पू गेट में, आपको क्या बोलता है, टोल गेट में, टोल गेट में देखा था हम लोग का गाड़ी 4:15 में गेट पार हो गया। तो उसके बाद में आके पुलिस को हम लोग कंप्लेन किया था, कंप्लेन करके उसके बाद में जीपीएस था हम लोग का, जहाँ में जीपीएस देख रहा था वो जगह में गाड़ी नहीं है। फिर हम लोग क्या किया, पूरा कल परसों, तो आज मतलब पूरा ढूंढा, मतलब शिलोंग में कहाँ कहाँ में पूरा ढूंढा हम लोग। ढूंढने के बाद में तो आज हम लोग पूरा शिलोंग से पूरा रिटर्न हो रहा था। ठीक आपका वो लुम्पू जो मेरे पहले जो फील्ड नहीं है, फील्ड तो इस साइड गाड़ी तो हम लोग का गाड़ी इस साइड जा रहा था, तो हम लोग को गाड़ी तो नंबर तो मालूम नहीं था, इस साइड तो एमएल था, हम लोग तो एएस था हम लोग का गाड़ी नंबर। तो देखा था उधर में, तो आगे में हम लोग का एक तो स्टिकर है, तो वो स्टिकर देखे है कि नहीं, हम लोग पूरा गाड़ी पीछे किया, जाके गाड़ी के सामने में जाके देखते हैं, हम लोग का गाड़ी, ऑटो गाड़ी, वो नंबर नहीं है। गाड़ी रुका था, जब सामने में गया था, तब देखा है स्टिकर का नीचे में हम लोग का नंबर था और दूसरा नंबर अलग था। तो ये गाड़ी कहाँ से चोरी हुआ था? ये आपका बिहारबारी पेट्रोल पंप, गुवाहाटी। गुवाहाटी से। ओके। ये पे दिया। ओके।